Government ko para hagani ke sngi yawan sapi na kani ka tin ke jomblay ka gospel ka kum Lukas ka nong ka pra kat kendai bat sipo kisenran kila kali ya ujisu kamut ayu kani ka parsi ujisu la juba ya kijing baya jong ka hima beneng la pentip tang hapi henrei ha kiwe pat kanwan da ki parsi kumta ki la pan pe henrei klem yui kin singap henrei klem singotu the gospel jamu try kajingero yame ko Chris kini kiktien ki jamu Jisu ki yatu shai bhaba ki tu ki breu ki bom don ringkat oleh Jisu kum kisenrang ki bajat biau hang ni katau gerpang ya kitu ki khat arngut ya ki boy Jisu oleh jit na pedeng bon ngot ki senrang hang ni Jisu ni dai ban singutu sai pha ba ya ki jingmaya jong ka hima beneng lapatai khamsai tang ha kitu ki khat arngut bat ha kitu kiba lahir pateng nakini ki khat argut ki apostol hoy hadin haba ujisu ulami pat ladang satang khat wengot ki apostol henre hakajaka jongu yakibangi pule ki kam jong ki apostol lajit da wei nakitu ki senran ki balaya donlang nadu kecing sedang jong kecing alap jong Jisu ubah kerteng Matias ya kani kecing maya jom ka hima beneng hangi ya kecing maya ka hima beneng Jisu wang kecing maya jom ka hima beneng omdai tangka jing maya ki jing maya Jisu lo ong sai hakani gospel kene ke tu sai pha hani ba kene ka jingmaya ya ka jing patai jong ka jingmaya ka hima beneng ka don hadu hakini kisngi tang ha kitu kiba Jisu ula jit kerpang kinong hia pateng ha ki apostol hadu hakini kisngi kidai ki bishop ki la bu lani ki legit ya ki nong ya trelang pat ki ni ong ya ki lendo soble ki priest hapareng ni ong lani ni ong general yang padar mar ki de ki pa ba khai ni ha ka mensim ten mar kata kitu parok ha ki bom sem la ne hakani ke balang pahiat pateng na ki apostol kemudian gitu kibala kelalong no kinong protes ki kim yok ken ya kane ka jing hikai dan jing patai ya ka jing maya jong ka hima beneng de namar kan nikatau ki nget tang ka jing tho ba khuit kala ban ya lam ba hikai ya ki patang Jisu marwe Henry kim shem la pe phang habagi ong tangu Jisu marwe re kim shem la kongulut yakiktin ba Jisu ulakren haba pi ong ba kaktin ke jongblay ka day kata ka authority ne ka jing patai hangno shem kaktin jongblay si ba ar xiao jong Petrus nong banikong khat arpo ka ong nengkong pidei ban siu tu yakane omdan jinga tu lupa hakajin tho ba ubriu usibatai mon om jupen mi jinga tu lupa anda kamon jong ubriu haba ki briu kila keren haka kerteng ublei de omen sem ko jubla persat yaki oi kini kileng do soblei yakiba lese kiwe ki perkhat lagi bom don ke jingmut ci perkhat ke ba pediang bat ke babe ki ong ba ki patai start ba ki ba lemon kim siam la buat ya ka ktin ke jong ublei henrei dei maki ha ki ba umen sim ko khoi yau ba Jisu la kular usong ning kong ha
ki ken hun jong ki bishop nang ta ki bishop ki jit ki nong trelang jong ki co-worker ki diocese ban bakin tre ha ki parish ha po jong ki diocese kum ta ki don ya man sim ba koi bat ki don ru ya kan de ka jing kai bala hiar pateng ya kata ku Jisu ula batai jar-jar parabor haba hadin ula dep batai lan ulej panjalap pat kini ki senran kini ki apostol kim suthu ya ta jing batai jung Jisu pat Jisu batai binya eki pat kini jing batai binya jung Jisu om siam la tho te hang ne ha Bible dan haka jing tho dan de belangi ya ka ba ni la ban khat ka tin jong ple ti tam ha kini di yak ek bam siam la tho hane la batai binya haki di ke ek bangi de ban le kalong lada pi ong ru ba ngim dot kam ya ki ya ka balang ban poi shau ple henre khalem ka balang kumno phin nang ban poi shau ple de ka ne ka balang hang ne ki don kita ki nong sarai ki balaban batai ya ka tin ke jong ple tin mar kata ya ka ba ki batai ya ka ba ki la yo pateng na ke jing hikai jong Jisu ya ki ke ni de ban shashkor ya ke jing hikai ke jong ki but kumne perkani ka jo ka siti baar jong Petrus long baar pat ka ong kumno kini ki briu ki kren tomet na phang ye ki pakim tip satia kila thekum ki murat khlau te namar kata husiar ya ka ba ni kren klem da tip ni dei ban da tip ni dei ban da wat penya pha but ni dei ban wat ya ka jing sisha da pi da tip ya ka jing sisha pin salong ki ba lai loit ki ba sisha ai lat yo man sim ba khoi upa sisha dei yo man sim ba khoi upa ni kum ki bru ni mudur ba ni perkhat ba un salong kum ta ta ya nga em man sim ba khoi ngim tip Jisu ha ka gospel yo ni salong pa lai kren how to Nicodemus pim tip na kum pa pim tip ya kaler kawan na sha mingi ne sha no sha pat chano kan le ti kum ta kalong ka bor chung man sim ba khoi den mar kata sa skor bor ya ki